Bon na ki perlok ki perkhat ba ban kamai ni YouTube ka tangi gitu ki kreator ki bahe tang ba kam dei ha YouTube ki breu ki kamai pisa da ki bon ki rukom tang da ki views kaban kong ka ads haba ka channel jong pi ka yo ban monetize ki advertisement ki play ya ka ha ka video jong pi pat ka pisa ka wan directly link ba ka Google AdSense ka ba ar ki brand sponsorship ki company ki siwi pi ban promote ki product jong ki kabalai ka affiliate marketing ka ba pila ban recommend lana pin itu ya ki product jong ki bat kamai da ka commission aman la ki breu ki thiet ya ki na ka link ka ba pila da bu ka basau ka de ka channel membership bat ki super chat ki audience ki support directly yepi hapdeng ka live video jongpi kebasan PD ya ki product jongpi ne ka course pat ka biggest secret ka long ba pim don kam ki kamera baram dor lane ban pen i ya ka dor jongpi pidon kam tang ka value consistency bat ka real voice jongpi kumban shubun tip yepi ngal depan batai ha ki video ki long video ki bahi ka step by step kumno bepin kamai na ka YouTube follow ya ka okay ideas pin yo shibon ki hagalawe kumle shibon stay strong stay focused and stay blessed.